Ka jingliem light ha Ri Bhoi ka dei kawei na ki mat kiba ka sorkar kam pat lah ban weng ïa kane ka jingeh jong ki paidbah. La ka dei mynsngi ne mynmiet, ka light kam meh thikna, kaba la kylla long kumba don kharos ha ka jingrwai kaba shiphang ka lip, shiphang ka meh, shiphang ka lip bad shiphang ka meh, kaba wat ha Nongpoh kaba dei ka district headquarter jong ka district. Ka jinglip light ha Ri Bhoi Sepngi ha thaiñ Patharkhmah ka la long la lai sngi kynthih, kata naduh ka sngi Saitjaiñ jong ka taïew ba la lah, kaba la pynlong ïa uwei u rangbah uba bat kum u secretary shnong ka shnong Patharkhmah ban rwai syndon da ka jingrwai lip light ha Patharkhmah. Haba ai jingkren u Bah Sintali Syngkli, uba dei u secretary shnong ka shnong Patharkhmah, u la pynpaw ïa ka jingsngewkhia ba ka light ha Patharkhmah bad ha Ri Bhoi Sepngi baroh kawei ka wan tang kumba wan jngoh ïa ka thaiñ. Ki la don ki kam shnong kam thaw kiba la hap ban pynsangeh namar ka jingbym don light bad ka la long ka jingduhnong kaba khraw ïa ki paidbah ka thaiñ. U la pynrem jur ruh ïa ka tnat sam bording ka sorkar da kaba ong ba ka dei ka jingleh sting. Paidbah baroh, mynta la lai sngi khlem ïoh ïa ka light. Hangne hapoh shnong Patharkhmah, mynta la lai sngi ngi don hapdeng ka jingdum. Ka light ha Patharkhmah up and down, up and down. Ban pyndonkam bha ngim lah, up and down, up and down. Ki kam ki jam ki ktah, up and down, up and down. Ka bill ka heh ngim lah siew, ki paidbah ki bynñiaw. Shi lynter ngi ju ïai, u tam ju don ba pat ïaw. Shi lynter ngi ju ïai, u tam ju don ba pat ïaw. Current in Patharkhmah, up and down, up and down. No timing for the shutdown, up and down, up and down. Sometime in the morning, up and down, up and down. Same thing in the evening, up and down, up and down. When student were on reading, up and down, up and down. When men were on welding, up and down, up and down. While officers were working, up and down, up and down. All people were affected in the villages and in town. All people were affected in the villages and in town. All people were affected in the villages and in town. Nga ïeng hangne hapoh ka madan shnong hangne hapoh station Patharkhmah. Ngi don ka jingeh kaba khraw kaba ïadei bad ka jingdonkam light. Mynta la lai sngi ym don light hangne hapoh Patharkhmah. Ka light ka shu wan hangne tang ban shu jngoh kai 2 second, 3 second bad teng teng 5 minit. Hadien nangta ka jah noh. Kane ka jingduh light ka la pynlong ïa ki nong Patharkhmah bad ka thaiñ baroh kawei hapoh ka dong Ri Bhoi Sepngi ka jingduh kaba khraw bad ka jingeh kaba khraw haduh katta katta. Ha kane ka miet na ka liang ka shnong Patharkhmah ngi mut ba ngin pynbna ei ei ïa ki jingdonkam na ka bynta ka sngi kaba lashai. Ki don ki program jong ka sorkar na ka bynta ka jingdonkam jong u paidbah ban ïarap ïa u paidbah ha ki bynta bapher bapher. Hynrei na ka daw jong ka jingduh light ngim lah ban leh ïa kane ka program. Ngim lah ruh ban pyntip sha ki paidbah nongshong shnong jong ka shnong Patharkhmah namar ba ym don light baroh shi sngi haduh kane ka khyllipmat kaba mynta ba nga ïeng hangne. Mynta la kumba 8:30 ne 9 baje ei, ka light kam pat wan hangne hapoh Patharkhmah. Kane ka jingleh jong ka tnat kaba dei peit ïa ka light hangne hapoh Ri Bhoi Sepngi ka la pynduh jingkyrmen ïa ki nongshong shnong jong ka dong Ri Bhoi Sepngi. Bad ngi kum ki nongshong shnong ngi pynrem jur ïa ka MePDCL kaba la leh sting haduh katta katta ha kaba ïadei bad ka jingai light sha ka dong Ri Bhoi Sepngi. Dei namar kata na ka liang jong ngi pynpaw ka jingsngewsih bad ka jingduh jingkyrmen ïa ki jingtreikam jong kane ka tnat kaba dei peit ha kaba ïadei bad ka jingai light hapoh ka dong Ri Bhoi Sepngi. Khublei shibun.